megalayapost.news. Komisi Benda ban penting kena ya kejeng penteri bhai ki skim repair ki belada ban penteri da ketenan urban affairs hagi sinong ki thau ki bahap apa kasar nongpo u emily ka nongpo constituency ba merabon sim mentang sengi ula pelong ya kejeng let jurip daladi markhmat haringat kejeng donlang jengki officer ketenan urban affairs lem ba kinong ilam sinong kuman jukudo na kalyang ketenan urban affairs kelada ban penteri ya shibon dili ki skim hagi sinong ki thau jeng kasar nongpo wa kantup nadu ki footpath ki motorable road retaining walls lembat ki kibai de nadu snam arja khatpra ter senam arjar arfulai lingba ke skim infrastructure development ID ban hagani ke singi la jurip yakini ke skim ki bala ada ban penteri ha ke snong mau diang paham sim ban nongpo apa keren skilap thai bor ba meraban sim la pon pau ya ke jing song komen ban yu bagini ke skim la penteri kamba ban airu ke jingiro yaki officer ban nong tri jong tenan urban affairs ki nong lam snong bat ru ki contractor ki badan benta ke bakrau ban penteri kamba yakini skim jong ke sarkar na ke benta ke jing mentoi jong ki pajba susu na galeng ba meraban sim la konturu ik pajba nong snong bakin jai beteng ban ai ya kejing trelang ke bapura khamtam bakin ngilam hagi por badang wanru kumju khamtam ha baidi bekejing ai kelut ki jaka puta ki jongki ban penhe bat penyar ki srok snong bat kiwe di ki kampen roi khnam bakalong kejing mentoi ki pajba hi bro kwe yo kalat ban jungo ban page ne ban inspect ya kini ki katuk ane teli ki project ki bala sanction lengba ka urban department jong ka sarkar jela ki bahap apo uput usam jong ka sorba nongpo hangni apo ko nongpo town bat hangni ye don lang i ba nongrum i jong ka urban na shelong ba lang sti kum i astan engineer i ba sil kum rong ba snong jong nongpo proper bat kiwi ki rong ba hagani ka por gilayo bande jongo na du na mau diang nang tah pam sim bat hangni hanongpo ban penting kena begini ki projek ki bala penmang ki bangitip kum kini ki ID scheme nang ba jong urban affairs na benta ban sna ya ki motor bon road lane ki la ban de ki drain ki nala la ban de ki retaining wall la ban de ki footpath ban ngidap de jing sukumen ke bakrau kum u nong mikmat ban penting kena begini ki projek beladap ban penteri ki la ban de na du snem jong senam arajar kat pra kat kendai arpo we arpo ar ter hadu arpulai bagi syam bagi jing tre gilong ke internet jing tre gilong ke scam ki bala tre bah ni ai kuble ya ke urban affairs department ki bala simkia ban monitor bah ya ke kam ni ai kuble ya ke dorbar snong ki bala ai ke jing tre lang ni ai kuble ru na ko benta ki kontraktor ki bala pentre ru gila pentre bah ki kam bat ngi syam ba kini ki baro kidi ki babah sudah bat ngi kentu ya ki nong chong snong ru nang ne sakmat ha ka ba kinang ai ke jing trelang khamtam ha ka bede ban penhe ya kini ki surok snong dilenti snong na ka benta ban ya kluj men sim ban ai ke jaka bat kumta ter ha ba ka snong ka identify lani ki sim ya kini ki lenti ban penbah lani ban penhe bat ha ka ju ko por ngisko ban kerpat ikinong song snong hapo ki bahap hapo kenika tahun hi borok kawi bagian ai jeng trelang bagirang ba snong bat kumju ru na ka bantah ki por ki ban wan ru ye ki projek ki ban pentre na kalyang jong ka departemen bagian ai ka jeng ya trelang kenang bakan long ka jeng mentoy na ka bantah jong ki pajba di pajba kin ya sya ban le si sen le ya ka baro mla ding so kemen na kalyang jong ka sarkar na kalyang jong ka departemen kat banang mi kisngi kalang dang don ka jing phai khmat kumno banang khampan bah ya kini ki surok hapo kini ki sorit ki bangi ong ki township kum ka nongpo bat kiwi na ka beta binang yo ka jing penmang pisah ka ban khambun kan binang yo khambun dang la banang khampan bah chu kum ngi menta ka ne ka lenti ka bangi yeng hang ne ka ba hap hapo jong bar snong nongpo bat mauro di surok bla tri bah ka ba internet bah ban ngi scam kiwi gidong hapo jong ka ne ka sor hi borok ka we kini ki snong ki beran hang ni da ka jing trelang ki pajba bat ki snong ba ngin ngit scam bagi nang la ban penting kena bagi jing rap ki babun ki nang wan nam ta jing mentoy jong ki nong sok snong ta sisin ki pen pau jing sungu ya ka sarkar ya ka department ki officer ki bi ki jongi kirang ba snong ki ba pentre ki ka kam ru kumju bat baro
ki bala ai jing kersan bengi scam nang la ban kampen ba agi por ban ban Megalayapost.news.